Kaniri ke All India Radio Shillong ke khubor ban puli di kasan di jana kimat bokong san jong ke khubor. Li Menteri Rang Bakdu Narendra Modi ya ka Jal Shakti Abhiyan ha ka jing rakhi ya ka World Water Day. Palat san pulak teli ki dawai tika ya dano COVID-19 la dep ban ai ha ki pat nong India. Ban kenti ki kam khayi lemba ka rep karyang penlong ka tenat horticulture ke Meghalaya ya ka Export Promotion Conference kam Buyer Seller Meet. But yok khusnam unong ruai na Assam haga Cannes World Film Festival na kabenta ka surjung ruai haga film fantasy of companionship between human and inanimate. Ki khubor ki bapnia. Menteri Rang Bakdu Narendra Modi nim ka sngi ulaong ba ka jing sngai ba ka ka dan bat ba kumno an kunai ya ka kalong ka bakong san na kabenta ka lawai jung ki pateng ki banwan. Haba pli Lingba ki kor pathai khubor ya ka jinge la pat ba ka balaktip ka Jal Shakti Abhiyan pediang bat penlang ya ko Islam ha ka jing rakhi ya ka World Water Day ka ba ka partheshi tulup ka rakhi kum ka sing kerpang jong ka Modi ulakdo ba ka jing pen bena pat ba ya ka khubor jong ka Jal Jeevan Mission kalanang kiu bat ya sheprang ha ka ba pen pawru ya ka jingmen ba kinong sung snong ha ki jakanong kundong kila persang ban kun show ya ka Islam bat kila hikai ru ya ki wei halor kumnu bat pendan kam ya ka da ka bakunai khanang ban nam penlut phut ya ka klem da pendan kam Menteri Rang Bakdu loong ba ka ka kam kordor bani ka pisa hendrai ka dan ka jingduna ha ka basumar bat tengkai ya ka Modi ulaong ru ba ka sarkar ka shemi kilat lenti ha ka baydey ba ka kompendan kam da ka ba khenkor ba tengkai ya ka himba ki sinjam ki ba kunthop ru ya ka PM Krishi Sinchai Yojana ka ba ka phang pedeng jong ka ni ka jing lapat ba ka long man ka si jaw khambon ka jing sai so bat kum ru ya ka Namami Gange Mission rengkat ba ka perthai si tulum ya ka World Water Day la rakhi ru nim ka sngi ha ka leng ki jaka ha Meghalaya ka office jong Deputy Commissioner jong ka East Khasi District rengkat ka jing Trailang bat ka office Divisional Soil and Water Conservation Officer Shillong Territorial Division ila penong ya ka program halor ka phang pedeng pediang bat penlang yu slap ha ba ya ka ni ka program la penlong ha Aurobindo Institute of Indian Culture Shillong haba ajin kren ga jingelang ban rakhi ya ga si kerpang uba di nyuta ubalong additional deputy commissioner bat project director jong ka DRDA ulong ba wat la ka ga dan hakleng ki jaka henry ka bam di ka bakhot ka dunabha tangi dan kam ban pediang bat kun show ya ka Islam haba uslap uham ya ka World Water Day la rakhi ru unin ka singi ha ICAR Research Complex yam halor ka phang pedeng nyokor ka ha ka jinglam nanti jong Dr. Vinay Kumar Mishra ubalong director jong kane ka jakawat bnya da ka jing tmu ban pensul thu alor ka jing dan kam ban tengkai bat kunai ya ka bat ha kani ka jing rakhi ha ICAR Dr. KK Sarma ubalong scientist SG na ka North Eastern Space Application Center Barapani ulalong kongsan Hakawin pat kaliang katnat PHE Rural Water Supply Jowai West Giant Hills District kalaraki ka World Water Day ha ka District Library Mintong Jowai halor ka pangpedeng ken gore ka haba ajin kren ka jingelang upike boro ubalong additional deputy commissioner jong West Giant Hills ulong ba ka jingkiw ha ka jingroy ubriw kalong man la ka sngi kat ba ka jingdan ka pan kalanang duna haba re kispa atli ki dieng kisya pangat man la ka sngi uburu ulong ru baha West Giant Hills manda usnem ha ubnai kelalang kot ke judan ke jing kerdo bat ngide ben keno yala di halor kani ke jing ka bangiman ka yindor ba lok sabha kelawan ra ha ke jing tai ya ke Insurance Amendment Bill arjar arpaway kenang ban pediang bat penlong ya ka kani ka bill kalong ban pen kela ya ke Insurance Act khat kandai sebab lai pupra ban pen ki su ya uput kun so pisa jong ki banabari haki insurance company jong ka India kani ka bill ka kentup ru ya ka jing kentiu ya uput jong ki foreign direct investment na ka saundai na ka shispa syaka nyepusau na ka shispa bat ka don ru haka ya ka kendon jong ka jing wengno ya ki jing perkheng ba ki jing tek kendon halor ka jing long try bat jing peniat ya ki insurance company
Kani ka khubor ka wan shpina ka All India Radio Shillong. Likely kejimlian bani baru ngide ban buat perking banyada bat ban lain na kejim pang COVID-19 bat kita kilong. Dangmas ni jing dakmut bat sentur penjenga iwai na iwai pan habai dan lang haju. Saik hai kikti bat betab hai kakmat bat le kita bonsin. 2 minit relang bani le persya ya kejim pang COVID-19. Kani kita All India Radio Shillong bat ngini phai beng shaki khubor ki banangsa. Kenang ban ra bat penia kenduk markmat di kinong rep ba kinong thiet mar ni kinong khayi napo ri bat nabari rukunjo ka Directorate of Horticulture Meghalaya da ka jingkershan jongka APEDA kala pendong ya Kalimpong Export Promotion Conference Kambaya Salamit nin kasngi ha State Convention Center Shillong. Hang Kalimpong la sakhi ya jingwani shimta jo kinong thiet mar rep ki bana keleng kari bat ru ya kinong rep bat kinong khayi bat shalan mar rep ki bana po Meghalaya. Haba ajing kren ka jingelang pli u Principal Secretary jo Sarkar Meghalaya na katanat Agriculture and Farmers Welfare u Dr. P. Shakil Ahmed. Ula ong ba kani Kalimpong ya kendul hapadeng jo kinong rep ba kinong thiet mar kalong karensan ka bantay ya ka jingedai bat ka bawan ra ka jingelong lok ha ka jingedi thiet ka bala banang kentiu ya ka jing penmi mar bat pen bhasu su ya ujat mar uba kinong rep kithong bat penmi ha ka doru ka bakhambiang Shakil Ahmed ula banjur halor ka kam khayi ka bahok ka bala ban sania ka bala ban penbiang bat ajing mento ya baro arliang kata ya kinong rep bat ikinong sangkam Unong ruwa bapaw nam na Assam u Joy Barwa ulayo eka khusnam Best Soundtrack haka Cairns World Film Festival mentausnam nagbenta ka jingruwa New Song Order haka ba ula thaw bat penbit penbiang nagbenta ka animation film kabala ay kerteng Fantasy of Companionship Between Human and Inanimate Ubarwa ula shim ya kalad ban penbenay ka nigijing job ka jong uleng ba ka Facebook daga ba ula ong ba usong sarong Ula ong ru ba kini ka film kala shim ban pentem ye ki jingruai ki jong u ki bala tem laput da ka London Symphony Orchestra bat ka London Voices ha bat kala job ye ka nam Best Soundtrack ha Cairns World Film Festival ha ka arpoi tele ubnai rempang bat kini ka film kala yo khong ru su ye shibon ki we pat ki khusnam palat sauklur San Polak ribusan hajar ligi dawai tika yadano COVID-19 ledep ban ai kat hadu menta hakari India ye kibri kibade ben yo kat kum kitop kibalabo da ka sarkar la ong katnat ka koi kya jong sarkar India hakoi pat kaliang gajin khenni ginong pang COVID-19 kibala kot hari India kala poi sakan ka khandai pusan poi nyusan na sispa da ka jing kot shu sa palat arpo hajar ngot ginong pang hakini ki arpo sa kunta kibalala Superintendent jongkat nak pulit jongka West Giant Hills lengba ke jing pentip pat ba ka bola penmi ulamana bat khang persya ban pening kali baro simit ha baro arliang ke surang nadu Jawai Junction Bakur shadu ka integrated checkpoint ke bahaga than tamabil nadu ka arpnu terik mata ubnai na ka benta ke jing bet jing biang bat ke jing sengan ke jong ki pat ba haswa ban penkut iko khubor kimat bakongsan sa sisen pat Pli Menteri Rang Badu Narendra Modi ka Jal Shakti Abhiyan ha ka jing rakhe ka World Water Day. Palat san pulak tali ki dawai tika ya dano COVID-19 la dep ban ai ki pa nong India. Ban kenti ka kam khayi lengba ka rep karyang penlong katnat horticulture ka Meghalaya ya ka Export Promotion Conference kam Bayer Salamit. Bat yo khusnam unong ruai na Assam ha ka Cairns World Film Festival nagbenta ka surjing ruai ha ka film Fantasy of Companionship Between Human and Inanimate. Katuan ka khubor lakot kabalawan sa pina ko All India Radio Shillong.